Mynta u snem ka France ka don jingkyrmen ban ïaryngkat kyrdan bad ka ri Brazil bad kumjuh ruh ka ri Italy. Ka France mynta u snem ka la ïoh biang ban rung sha ka semi final hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka England ha ka quarter final. Bad lyngba kane ka jingjop ka France ka la ïoh biang ban rung sha ka semi final tang hadien ar tylli ki jingïalehkai World Cup. Ka dei u snem 2018 bad kumjuh ruh mynta u snem 2022. Ha kane ka World Cup mynta u snem ka France ka don jingkyrmen ban rung sha ka final. Bad lada ka ïoh ban rung sha ka final, kan dei ka sien kaba nyngkong ïa ka ri France ban ïoh rung final tang ha ki ar tylli ki World Cup. Bad lada ka jop biang ïa ka final kan long ka ri kaba lai ban ïoh rah arsien ïa ka nam lahduh tang na ki ar tylli ki jingïalehkai World Cup. Kum ka ri Italy kaba la ïoh rah ha u snem 1934 bad ha u snem 1938. Bad ka ri Brazil kaba la ïoh ban rah ha u snem 1958 bad 1962. Bad ha kane ka World Cup 2022 ka France ka don jingkyrmen ban ïaryngkat kyrdan bad kine ki ar tylli ki ri. Hynrei ym lah pat ban tip lypa namar ka dang hap ban ïakhun shuwa ïa ka semi final pyrshah ïa ka Morocco. Bad kumjuh ruh ka final lada ka jop ïa ka semi final.